ngayu utrai bau blei jungi ya ke bangi lam doren kat hagan ka por ke bamentah don kisamla ki don kilong kmi ki don ru kilong kpa ngai ku blei ru ya ka program komite ngam suna poi berkat bangan yo ka program menda ka singiru mar pe yo blei no ngarang dei ka program ka jing singing tinggal yo biang han ka singi ka por ke bamentah hende ka plan ka jong blei ya bangan yo wan sam katukan ne lambai kitian kuman ai manusiam man ai jing kermen ya pi kum gi bangai hagan ka balang ki khun somla kilong kmi bar kilong paru kum ju ti shon poi subject man kren mangane sambat pian bu lamba ka ching duai kukpa ujungi bha beneng nga ayu banga sungu trai ika ching bha be snei ka jome trai bangi dan kumne hagan ka jaka hagan ka por ka bamanta ka trai kewan mi nak sentur ka jonga ka trai do ai kan long nak jingalam yung start musim khoi ka jong me trai bagi syakri ka jong me dan ka jaka kin yo musim ka trai kin yo jingkarmen ka trai kin yo jingikai ka trai bana ktien ka trai kan kren nak jingiem ka jengki we koi bagi la ban kam hamal ka sngi ka jingiem ka jongki dal ka trai yung syakri ka jong me ka trai ktien ka kren ka trai ha ka ring jus kisnge doan da shibam shikot untuk hala kerja amen ka subject lan ka bentang mengenai sambat ping ala bu kerteng kadai stand still kadai ketin english kebang stand still kadai ketin ka suk bhawan pronunciation stand still hera yaktin khasi ka jeliu bha don shibun ke jingmot haktin khasi ka jingmut ka baningkong he ka mut ka bai kadai kum nem sange stand still kaman sange haka jaka pidan yang kop sange ka baar ka jingmut stand still kadai yang scam nang ta shushu kajimut stand still kare na ka way par kabong yaine kata kajimut kabong stand still lagin pai ha ka bible ni sham dan ki por ka blai ong tomare don ka blai to ong to yale thma testament ka rem don ka blai pa shibun ki banta khilai ban nyala henry don ru ba blai ong kumne stand still yang scam yaine yang khop ublay umjupa ang kitang kilay ublay umpa banang to yamare ublay umjupa tang bangine ki ublay umpa tang bangine latma neta kino kilbanta kidon ki por ba ublay pa banang stand still yang khop yang scam yaine dagtien ka ba ublay ukran ruha ka jingiem ka jong pe hagin pa kita semen maring nisyam ko ikentien ka ba ublay uong kumne nakin English yang kumne stand still and see my salvation. Kita iktin ke bablay uang. Sange batok mi ya ka jingpen iem jonga. Kiwi translation ki akumna yang scam batok mi ya ka jingpen iem jonga ong turai. Lain pai kitab Exodus kalau nombak khatsau ka dekat bakhalai. I hang tu habaki Israel ki yat harut ka duryaw basa kila shifting habaki i ka duryaw hakmat ke jongki berkinang shun kibe nadin jongki amdan jakawan pet yakini ki Israel hababe kinang Egypt ki sipa jong Pharaoh amdan shu hakmat ke duryaw ka basa ka bahe ba shayin pet ngin pai kitab Exodus kalau khatsa ko khalai bat khatsa tin ki bongkum nem te Moses ulaong hauta upai ba what shifting pi to sange stand still to kmi ru ya ka jing penim jong utrai ya ka ba un sepen i happy ha kane ka si namar kita ki Egypt ya ki ba phila yo i ha kane ka si pin om yo issue yaki lanoru omyo issue kin sangam jelo kabakhat saw utrai unyale nabanta jongpi namar kata to ngap jar pi still be still ni still tin ka jong blai kan kam yang ngani ka ong sange yang scam yaine yang khop pada kmi ya ka jing im jong trai mana ai ka jing tukana ka balong kot bha kan ka por ka bam ta chi sin la don uwi pa ulong lei khun chuk mu ka bau dang dwai khun kan ma ban yang scam
Kena benta ke jong belai. Wa aja kumnor ka jing im ke jong pi. La ka jing pule ke jong pi, la pilih tray, la pilih kino kena benta kon mau kun da yang scam. Hakawai ke sengi une kena ka orang lakai habat perlok jong u. Kawai kala kala be ke bejur pha. Bara wak pau i kana ke jingbe kala ka bajur pha pok ne pau la perta kumne kun to yang slow yang scam kun. Be still kun, stand still kun, stand still wang. Yang scam kun, yang scam kena bak ariong kana merat. Kau snow tenat pau ne kun ong kumne. Pa kam met jonga kala khnyu Henry kanunut jonga ka dang yang scam. Kemut ba kamet ke jungul athaj ban yele tak ban bat kita gi bak knang bakal ka nomra yo. Hari ka ben sim jung ka pan silur ong yang scam knang ba pinok syarat nakal pi ukpa ta por pi larki bat lasuk men ne. Kalong tik kumau blai kwa nang ikan. Teng ha ka jingiem ka jongi ka khi bar khnyu. Kalapan long namarkan kapisa katangka kalapan long nakadaw haying asam dan sibun problem ke jongi kalapan long kikam kijam ke jongi kalapan long ke jingsuk ke jongi henrei ka ke bau blai kwa nang napi ke dei yang scam yai ne madu blai biju duai yai ne aka jing duai maju pendukut ke jing duai ke tapi oh mentang labun kam nak sibun duai tapi seman pule ke bible tapi suat bersyakri ya try yang scam ya yang scam nama kata ini kasti ke bading kong shui nong korin kalong ke ba kan riu ke dekat ke ba kalai king jipong kumnen tos da syarai pi to da yang scam pi ha ke jinget to da leslu ya le pi kum kireng ba to da pen klan ya la de to syarai pi to da yang scam pi stand still. Yang scam haka jingat ke jong pi penslur ya de kum kirang pa. Kidan sama hang ne. Bodong ada kena Kidon ki benta pi hap penslur kum kirang pa. Ki balang hang ne kidon sibun ki kentai. Yang ngata balang ri kentai yang pi. Tin ke jong blai kong penslur kum kirang pa la pi long kentai. Nga ong balathok ken hak tin ke jong blai. Pitip 6 hari ini sengi kipor kibam tak kibor cingdum kistangan pentingnya pin pai seki media pin pai sadong saudong pin itang ki jingma king shirkai ki jingja ki shirkai amdan jing kan shu ki jing ki pen khyu yang ni ki briu ki staman sutu bakla yang ai pi henry kin mau hawa pi yang scam nak benta ke jong blai u blai ru unyai ne ban yai le ya thama ka jong pi ha ka jing em ka jong pi ton shibun ki thama pi ma ka jing em ka jong pi pi ma ki thama pi ma ha pi yang scam nyau try kan mau utrai ru un ya le na banta ka jong pi kitab exodus kal nong ka bakhat sao ka khot ka bakhat sao tim ki bong kum ne utrai un ya le nak banta jong pi namar kata dos ngap jar pi nak tin pareng ong kum ne the lord will fight for you. You need only to be still. Be still. Snap je. Syok kop. Jang kop. Sen kam le ye. Kedan kam ye piteng pen plan ke jing adai ke jing buat belai. Yai ne buat belai. Ha ta kapor belai ken unyang nak menta ke jong pi. Kumbau yang halo ka ding pna ban syayap nam ta pop ke jong pi usas den. Uyang ru barabor ka jing im ke jong pi. Tapi ngimat lama ke jinge, ngimat lama ke jing sosi, ngimat lama ke jing kiman, ngimat lama ke bro. Utrai ulong hakmat jongi. Ha utrai ulong hasma jongi. Omdon ki bri ki blam thang, ikal diat ke jong pihan ke sela perthai. Gospel Matius kalong ke ba atu sau ka dekon ba khalai tin ki bong kum ne. Henry jar ubrai ne hadu ke bekut uta ken ubanyo la yem. Yai ne hadu ke bekut utrai ken don kata ka ching em ka jong pi kidi kubor ke balangkot ha ka ni ka pot ke bamta ang prong ma jong blai amen.